Kaski kerpan ya tinom sendur jom kalawe, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Tikmang itipa, kajing long Nonghikai, kalong kam, kabom de kabakai. Kalong kaba, kajing tre stong, hap tre met ban Mynsiem, lada hap turu girai raidong kumbaki omong. Te ki Nonghikai bon sin ki dai ban ka Mynsiem ka Shynrang kumbaki omong. Nama lada kumban ka Mynsiem ka Shynrang, ban long Nonghikai kalong kaba amdai kabakai. Nonghikai kajing tre stong jongki, kajing dok tiak jongki, ka hard work jongki, ka dedication jongki, kam long ka bakai met ban Mynsiem ki ai lot nadong shadong nak mentar di kena la jong. Nama balai Nonghikai ro ki tri di kena jongki, dan gi kai ya gi kena school kum ki kon la jong. Ki tension nak mentar kena school jongki. Ki dik ka Mynsiem la gi kena school jongki, kimla bha ban pule kot. Kimla bha ban pale jengur pok kelas. Ki tension, kido tiak, do dan mentar gi kena la jong. Te Nonghikai ro, ka jabeng jongki ro, ka try kam bai abu sau bentar. Kimi o shong thai ida. Nama balai Nonghikai shwa bakin lai kelas ki la prepare lupa ki, chapter si gi kena. Te nalor bala ada explain pok kelas. Teng gi kena, but don gi kena ki ba below average, lene average. But ki above average. Mdai le ha jo kelas ki don gi kena ki ba same equal te ka sham jinja ka hado ka no gi Nonghikai bakin taken le gi kena. Te I salute all the teachers. Nama balai kadau jongki ba ki try sistem hado kata ba kir thom ye gi rai kim pa yo snap kal kasni ne ya ka and once they are in their duty they take responsibility totally fully responsibility. Kim ong reba of ngal thai and kin ong kumno ngan la on tas ko yo te na bon toy shakata nan pa ko. Tinga I credit most probably kumang omane ba I am what I am because of my teacher. Te ngaro lada mdere da jingrap jong Nonghikai jonga ngampoi re hong thong ha ka ne thong ka bang don mentai. Te ngaro nga tentu gi kena baro ba hoi ngatip bagi excited bagi kuat ban syat ban lek kemen ban lek tamasa ha kon nak minta ban pendan buron ban ai buron ye Nonghikai. Te minta na tentu gi kena balada gi kuat ban ai buron ye Nonghikai. Kim dai ban ai buron tang ha kene santrik nai lor handrai ban ai buron ye Nonghikai baro asis nem nenter da ka ba kulet kot ba da ka ba em te priority blai ban wanra ye kana ban kuburon. Kaski kerpan ya tinom sendur jom kalawe, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai.